Kinoilam jangka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kilaban pau ke jing bom sngotenat hadin ke jing mi na ke jing yalang bala Dkhot da ke Khubor ne ke sngi ke arpunyau terik naiwing arjar arpun reu banya Kren halor kamat ke basa ateng kata ba enyo rung ye ki trok ban yo ket jingket na ki cement plant. Ha ke jing Kren bakilat pathai Khubor u President Jong ke seng uba mos London marngar uloong bakalong ke ek basngau si ban yo sngo ya ke jing mi na ke jing Kren namar bala batha eki ban load da ka bayat da ka kota Henry uloong ban nakaliang jongki kim kwa ban yat kota bat ke jing dawa jongki kalong bet bagi company ki debit ban ailat shwa ye ki trai jongki trok jongki trai jela klem da ken kat nu teli ki don Henry kat bakidang don de ban ailat shwa ki Henry uloong bakalong ka basngau si baki wei pat ki association ki badan lang ketika por kila pediang ye ketika rai kat ba uloong ban nakaliang ke Mctoda kamla ban pediang ye ketika rai bat kindang shong bani perkat shwa lembat ki Dkhot shu ah ketika jingya Kren la don ru ki Dkhot jong ka Mctoda ki bla mi Jyndat na ketika jingya lang namar ke jing bam hun ya ke jingya Kren. And I want to see it personally. See the way this so see the way the road is continue. You need them all to be associated. Maybe tomorrow, day after, if they are maybe when you sit nicely together, they understand the problems and you understand the problems. Because I'm very as a minister. If I just instruct it will hit the market. And the Khubor job market. Why is this? Because some of these requests and association why is that company believe if you need me anytime this meeting, my door is open. Please come. My door is open. Come on. You never know. Tengikat balai, ngapain aku mau ngalah. Kata bapak tangan I respect. From your side there is no problem, but from cement side there is problem. Kan bahkan itu kan. Maka yes, what perkara ban solve mengi ke problem itu. And you solve yourself. Antara supaya dialog, not on the road. What do we have? So you're accusing us good, we are on the road. But we have dialogue like third time. I'm not talking about Mctoda. You see, I'm not talking about Mctoda. I'm talking in general. I didn't point any association. I'm not discussing about the association. I'm telling you problems always there, and plus minus is always there, lapses is always there. But always, problem is always to be solved by dialogue. It's on the table. You may fight, no problem, 2-3 days. But at the end of the day, I want you to be together. No. You are enjoying, we are enjoying. You are my people. No problem in that. You know, whatever we decide as your family, one side they praise us, so one side they curse us. And we are accepted. Not being a leader we have consequences. Our skin is take no problem. We want our people should be enjoyed with their right to make good profit. Yes, at the same time, we will let the cement plant to make profit. But if only you two make profit, my people are lost. So how can we contact them, sir? Because we have no contact with them. We'll have a meeting with them. I'll give you the number now. You won't tell me I'll WhatsApp it now. No. Let's No. Simple. Right. Right now. If they are not responding anytime, you let me know. As soon as you contact them, come. But they will work here. Mama. Khubor, see, anytime you can pay. I'm free. Am I doing? I'm free.
Ka ai ka bami na kani ka jing alang ka bamanta na kaliang ka jongi hi ngimla banlen ya ka jing shisha kalong ka ai ka badio men simba kalong ka ai ka ba ka ba ka bangi hab ban ya kren ba ban ngidap da ka jing susi ban ya tu shai sha ya tu shai sha ki sha ki pai ba mo te ngi sngo bangi ngi don haka ni haba men shwa por bangi shong meeting haka khalai tarik haka jinglong chairperson da i so prastun tung song ibadai deputy chief minister badai in charge home idai chairman me i badon lang nakaliang i so snyo balang dhar ibadai in charge transport but ladon lang cement factory nang ta mangi kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner Association nang ta ka Gentle Truck Owner Association nang ta ka East Gentle Truck Owner and Transporter Association but ki cement plants ladon te ka tu ko por bang ya shong man shwang ila ya mi nang tu barok khoi la ya declare ba la ya hun nang tu ba ong ba ka dor la ya hun khandai tengka hoi te ngile declare lut barok khoi na kaliang jong kini gi asion arteli na East Gentle but na Gentle Truck Owner Association ro kila declare ba ai jing yaro yak sarkar ba ni la dokumen bala yo ya takador bala la penmi ba kade kador khandai tengka ti nakaliang jong iru ilami shabar la brief fi press ki media ba de khandai tengka nakaliang jong deputy chief minister ulong ba kade khandai tengka te hadin mentan dala sedang marmeneng ya keren ar banta bi kawai kade kumnu ba kin yo lot ki kali ki bade ki try jala ki jongi ki trok but ki driver ki trok owners but ki try kali but kinongnya kali ki bade na ka jala jongi but kawai ni shumut ban ya keren stang ya kata ma tu kasngi ki ong ngi habyo da kota ki jongi ki ong em ngim kwa banle da kota kumnu ngi ne shim kota ka nyapo ka jala la jong namar ba kini ki plans mo la ni ki company ki factory ki wan sha ka jala ki sha penmi kini ki public hearings nang ta ki sha keren na kapor sa kapor la ka don na ki aindo ki ong ba kamut ka first preference la da ginu ki kam ki bala ban trai da ki try jala da ki do local na leong chi kamut ngi tingi ong bai try jala ma ka state ka jongi kamut en ailat shoi kita Henry indala senang ya kata ka jingkren pat ka basusi kalong ba kanite kan sa peniap yang iba haka jelala jong ru kamut ba ngi hap ong yang iba pishim tangkata pide banyai tangkata ngi ngimla shu te ladang idon kalin ruspa teliru ngim yo shu kata ka jinda luj banong ngin lot ruspa teli kala bu yang ida ka kendon ngom ba pide ban lot tangkata pro teli te nakaliang ga jongi tu mene bale akren la persngo ba nakaliang jongi asion ngim kwa bandawa tang badai ki MCT ODA ni kwa ba kat badai ki kali jongi try jala kamut ki badai ki try jo ki kali ya ki badan pok jala ka jongi baro khoi kat bidang don ki de ban lot namar ki try jala jongi kum da bun re ki trok ki khambun ni ki trok jong ki ni ki cement plant bat jong ki ni ki kali ki banabar ki badai jong transporter tengil ong ba namar kadai ka lot ngile khen ba na baro khoi ki asion kalong ba ka loading ka ban load nang tai ni cement plant kalong arajar kali shisngi te ki jongi gila bandon tangkuma shis arspa laispa shisi mo long gumta kai te kamut mereka loading ke batam mut ni ong ba lada mdon su kali jongi te singin ailat lang ya kiwe ya kini ki try factory ki kali jongi try factory la ni ki kali jongi bana baru ban lot namar ngimla ban persange tang bangi ngimla su mangi persange kiwe te kami hap ka kambala ka kamsni te ngi de ngi sngo ong ban yo lut king ki try jela ndrai ndala wan ka jeng kren la pen scam bet ba ngi pi ki try jela kalau long ba pi de ban sim da ka kota da kata ka kai kota system bi te kamut ba nakaliang ga jongi ni la yes ngo si ba so persha lor gani ba bun ki pra Dkhot jongi ki gumkin prano yalam ba wan ripsen hang de la pha da pa ba kamut ba ngi dab da ka jing so dio bat ka jing banyau lor gani tamangim la le e ban le kata namar ba kitu ki we ki association ki artli ki association da bade na jantia ki ong ba to biang ini ya chwa ya kanika ka kota te sakali na kiru ya kata gidon kata kota tengiru ban le kumno bania bangin ya shurut lan ya bania ya dom lan ya bania daj para mangiru kata ru ka geladang ikran ya ka badeiru kami hap te teng hap mut yam ya ka igo lan ya ka jingsngo jungi bana kali yang jong kipat ki atli organization association ki ong ba ngin say walk out ya kani nakamenta ka jing bhalang jong barokhoi te menta poisa ka dor ngiya ka dor ngim expect shu bania ngim don ngimla mun mudur shu ngim khmilen ti shu baya ka dor banang yakran namar phi hi phila yo i daladi na kalian pi media ro
bang ila dep declare ya kador mdei tang nangi handai na bar khoi na government ru na kitu ki wega asyon ru la dep don sakilang na liu ki la ai kublei leng ba ki media bang ila yo ya takador dala akran nang ni la poi jing akran kini ki cement plan dan ki try cement ki lawan bun mam takasi ki ong ba em kador ngim pediang itu kador muswa ni gitu ki kalong ba ting teng ki accuse ken yiwa dia ka sarkar man ki sukono ken kong ba oh ngilong ngilong ba kani ka record la dep tho hang ni ka record la don ka record ka minus jong ka meeting hare ki kyong oh bakla la sha pen bor la ni la bakla tho ha kata ka minus te kani kalong ka e ba kini kemut ki long kini cement plant ki shuong no ba ka ba susi ki long bosi mo ki long kim ken briu ken te ki hang tu kat bakran ma ki kat ba somon kalong ki ong ba em khandai tengka ngi klem manjur te mentah hadin la nagal yang jungi barok khoi nyong barok khoi ngila ya saki ba pi ong kala biang te mentah kumno pi ong ba kambiang te dadian don nagal yang jungi pra nongelam jungi ru kila mi Jyndat nakanika jingalang mo nadu iba pito lawai i badai saudara sunong jong morong keneng ya kan ba jingsha nagal yang jong iman nong tudu nang ta jong ba waru kila mi Jyndat te nagal yang jungi ngi syong hang tu ban yakran ban idon gi bayeng ban ong bangin habya kun bet na syong ni ban kran ni jing shisha te na kaliang ga jongi ngi ai penne bet ya kata ba dei ban penne bet ya khnai tengka mar na kaliang jong uni u la don ru ka conference bat i AG ba Amit itu Shri Amit Kumar te mai imdon menshwa te idon hang ni por barang ya kran ya katu ka khnai tengka mo idon lang ki commissioner transport te na kaliang jong utu AG wang ba oh ya kani karet te ngi mla ban ngi ba ban pentrekam mo ka shem sto man pentrekam te na kaliang jong u chief advisor jongi u ba Kermen Yuria ide chief advisor jongi ila kran bet markhmat a conference bat I ong ba kumno na kaliang jong pi ong kamlong menta haba menshwa por ba pirai ya kani khandai tang karu pila shong lang hang ni bat ngi mo bat ngi hadan la ong ya khandai tang ka piru pim ong ye issue te na kaliang jong I ong ba o ngan le kumno na mar ba ngam pat yo ban puli ya ki an lani ngampat konsol bat ka an hendrai la konsol ya ka an kalong ba menta kalong ba kani ka khandai tengka ka shem stom ban pentrekam te ka bakut hi ngi la yeng be ya ka stan ba khandai tengka ngi de ban kit te ya kata kajing ya nang ya discuss ya ka an marngi ong menta ay ka fix rate da kawe kiru kimla ban ay ka fix rate menta da kawe pi te ka ki backtrack biang gini ki cement factory ki ong ba in shim be tu kanyo tengka haduk khatwei tengka kamut ka fluctuate biang te yangiru akar mene am shim nyo khatwei te ai ngi khatwei yong khatwei ru ngimla pi te na kaliang ga jongi kamut ba mene ngila ya rai mene ban yang scam nong rimba ya menta ladang ikit ka dor khandai tengka tangba ya kata ka jing ya penbet jong pi long ba kata ka ai saya ya sia penbet sia pentip kalong kumno nama kata tak hable ka government bi kam de jongi te na kaliang ga government meneru kala ong yangi ba ki cement factory la don ga jing turwa bangin ya kren biang batki ini keren biang matki kamut ban start ngadu mentala ni la syai tena kali yang ngejongi ngila panpau ba kanu pausin ngili keren batki dei kejing bom ya bet ya keren batki ya mi sa kejing ya ki asurok dapat ba basapoi gani kejing ya keren tentang ngila backtrack biang kalong bangi haban ya discuss batki ya kata kador kata kejing batha jong u duty CM kat ba duty CM bade transport uang ba ngangan declare ya kani karet kumbala ya keren te kamut na kali yang AG pat uang kamlong te hangta kamut ngim su thu su kan ka e ka benta kaban sapoi nang ni syakmat nomor pi kaman saw ba meneng ila kren ya mentang ngi pai ba ru mentang de mesu syai mentang ngi dawa ba selap pentre kam kolong bet intrastate bet interstate in tebi ya kata kan kini kin biyo ni sifa kuma kata ini so kan ngani de ongba in the fiction kini ki cement factory te ngai inga ki yat be ya kamon na jong pi but kilong disrespect ba ki cement factory da pet kan namar ba haba men shwa la yarai gum to la da khajing chairman na ngaliang jong I so perston tung song ibade I bidu CM ba in charge ko ho de chairman la da bia hun la da bia su menta ki wan nang ni da kamon ke jong ki ong ba em kani khnai tengka ngimrai ngi khlem ong but ngi khlem pediang te kamut ba ki ong ba wada ka mainut su kamut pitho bakla pi te kamut ba kini ki cement plan kamut jing I jongi lang bro khoj mene kalong ba ngi dap da ka jing sngo si ba sngo dio ba sngo bitari jing le jong kini ki cement plan magi kran bai kat ka ba ki soman la kalong hakmat ka sarkar hakmat jongi lang bro khoj tu ki kran kat ka ba ki sngo bit
Kiba na sorkar Kren coba ini sorkar lalu transport buatan hak jalan. Pi, nakaliang jong Deputy Chief Minister Transport te uhapan uladon katang ong ka conference call but Amit Kumar Amit Kumar de UAG jongka sarkar jela mai imdon men shwai don isukran ipanjing mud na iru iong ba kani kajing pas ya kani khandai tengkaru kadon kajing bakala iong ba kadon kajing bakala te kamut takadaw ka ngisngo longo but ngisngo mla shu ban mudur kan meneng labu kajing kran ba men shwa pidon lang piong kabiang menta pat piong ba kambiang te ai daw ba o nga klem puli bahaya ka an mentang lalit puli bahaya ka an ngamut ba kamlong Semua kamu kaya dengan kan meeting sama dari sorkar order lang untuk orang berjuang untuk sorkar. Tapi dia sih dia yang nak maksimal atau semua kamu kaya dengan pemikiran. kani ka jinglong ka balong kumya kani ka jajinya kren ni shat ong ka tin ka si ka de ka jinya kren kunlong kalong ka bom shongnia bat ka bom ya hap hiru ka ladang iron kumbalong menta te kamut ba ngi nom kiu sha jorong ina hier sha po kan kata ka jing i ka jongi Ini mengenai itu Shillong itu sebenarnya company dan pemilik Shillong itu kenal. tenga ka jing mayan ngala banong ka ni ka bor jong ni factory jong cement plant ngala banong ka di ka bor ka ba mayan ba ni kan sha da ka dor ka ba mayan ka ba krau ba ya ka kalong ngala banong ba kikumaong na ka por nget ki pa ki dum sutu ya kata kini kin ngatrai ngila pule ki history yong history repeat itself mo kata ka jing tu khana mo jogi pateng mun shwa ka jia kumju te ka ji i jongi ka mot ba ngi pule ki history spang ka East India Company handrai ngai i ba ka kani kini ki cement plant ki kham khubor ban ya ka ya ki East India Company ha ka por jogi British rule mun shwa kata ka dei banga shu ong pen kut i pa ba khanang ba pun pa ba un su thu namar batai menta ki egg cement plant umat mar kim kem ka jimu ji berkhat jongki ban su thu ba ki egg cement factory pule ka egg East India Company ha ka por jongki British rule kawan kum ju menta Shillong yang ada detail baik badon sorkar. Labat penyanyi ikat rumah. Shillong bagi sebagai company detail baik dan mentah kinor dan orang betul bagi kaik. ti ya kata ka ji ong jong phi basla thit te ya no ya nuru kamut ya ba thit mo ngile ka ba mani ken tang ba ngin ong ba ban sha thit ka sarkar hato ka sarkar kan tador aduk anu la se ban thit ka sarkar da kum mangi kini kinong song senong jong ni ga jala ngatrai kum yanga ba yang hilang pada dei makana ki presiden dan ni chairman jong kata association bala bun ki trok ro ban ong thit ya ka sarkar te nga ong ba kat nu ken ni te hangi te mla ban mudur bi ta ban thit ying ban sina ying ha Shillong ro ngi mla ban mudur te ban thit sia ka sarkar te kat nu ken hadu kat nu te ga sang ka bor jong ki factory pi kata te tadi ta long ba long ban thit hadu kat nu ken tat dor ban da sha thit te pi na ban bangin ngi ba kata ka jing sa thit hadu bangin sha yu roit ani ban sha te kenjiri rendang kamlong mo Badong syuang ya ai bai sha ya ai bai ja khilai sha bam ja dukan sa ya dai lut kolong re badong ban sha thit hadu ban sha te kenjiri na rendang te nim so la mudur su pi kani ka asion ka jungi mentan mar ngi ong ba ya menta ka jinga karang tu kolong ba nginia menta ya ka dor khnai tengka kata ka dei ka jing ya karan mene ka bakut takaliang ju duty chief minister roki nang ya kata ya khnai tengka ya mapi ngan notify ya khnai tengka iong kata kada basyai tengi mentaro nginang ya bat ki ong bang ki factory ki terwangi ngin saya keren bat deputy chief minister uang pia keren na tekini lightly organize association ro gitu ki arteli ro badon bat ngi ki bom ai menta ki lami tegi na is gentle bat na gentle truck on association te kamut baki ong ngin saya keren te nakali ang gajung ipat ngila keren syai ba ngi haban le chwa sha u ki pai ba ki badai ki try truck bat kinong nya truck te dalek syai syaki kin shim ki karai kin priang na ban ji keren bar kita cement factory mo ban ya penbet ya kata kador ka bolong pedeng ne ka bolong kumnu te ya kata kamut ngi kumnu alam na kapor ka asion ngim la masimrai meneru ila kan saya kiba ya ka e bami na ni ga jelang ngin ra bet chaka general meeting